Ki pulit enforcement Jong tnat transport hapoh ka jing ialam u inspector H Pasweth ryngkat ki pulit Pyniaid kali Jong lumdieng police station mynta kasi kilabat Naphang ki arshaka ba khynthup naduh kiba ki scooty kiba wan lyngba ka hapoh shillong kiba rung Shaki bynta Jong ka iewduh bat Gharikhana Shah bynta Jong ka shillong. Katei ka jing penlong ya ka checking, kadai ru halor ki driving license, ki kot kisla Jong ki arshaka, bat ru kitu ki bapong da ki slipper, bat ru khamtam ya kitu ki bambut ya ka an nya arshaka. Ha katei ka jingbat Jong kila yo ban bat Palat Spah Tylli ki arshaka, ki bam don ya ki kot kisla, kum ka insurance, fitness, bat kiwe, bat nakaliang ki pulit, kila fine Naphang khamtam ya kitu ki bam biang ki kot kisla, kum ban long kadak ban jing sngi ki, namar ka jing bamburam ya ka an ya kali. Katei ka jing stang ban bat Jong kadai naduh kapur khatway bejimen stamp.